To, khublei biang sa shisien ki paralok kiba slem ngam ju upload shuh ka video thymmai. Te nga upload biang mynta ka step. Te kane shaphang ba nga upload ka dei kumno ba ngan leh ïa une Aadhaar, ban print ïa u Aadhaar. Hadien ba phi la dep ban shon. Te so easy to leh ïa, ban leh ïa kane ka Aadhaar. Hadien ba phi ïaid ha u Google. Hadien ba phi ïaid ha u Google, phin ïaid ha u UIDAI jong ka website UIDAI. Hadien phi ïaid website UIDAI, phin ïaid ha une download Aadhaar. Hadien ba wan download Aadhaar kan wan kane ka frame. Hadien ka wan kane ka frame ka wan Aadhaar card number ne enrollment ID, peit u. Te hadien hap ai phi utu enrollment ID, phi hap ai une enrollment ID, bad ka time sheet, bad ka date sheet phi hap ai kajuh. Te hadien kata wan captcha, hadien wan captcha phin hap send sa OTP. Hadien ba ai OTP. Peit, hato hadien ba nga la dep ïa u, nga la ai OTP. Wan, mynta un wan OTP, to un wan OTP, hato ki phin hap tick, do you want to Aadhaar card? Hap ai phi yes. Te hadien kano sngi phi la dep, phi ai beit 15 sngi hadien. Hadien shuwa 15 sngi lada phi shon 2 snem 3 snem, hadien 3 bnai 4 bnai ai beit 15 sngi la dep. Te phin ai verify and download. Te phi ai verify download, phin ai OTP hynriew tylli password. Hynriew tylli password OTP phin u dei u password ba phi register ïa lade. Bad ka por ba phi shon dur. To. Hadien ba la wan OTP, te nga la ai OTP mo, peit OTP. Te hadien ba la wan OTP nga download noh, verify noh. Peit, hangne ha trai ka la dap OTP. La dap OTP tu, la dap kane Aadhaar, ngan open. Hadien open, hangne phin sa kulmar bha. Te barabor hangne. Barabor, hadien ba la poi hangne jaka. Kane ka kyrteng jong ki. Kane ka kyrteng jong ki phi ai password saw tylli. Shu buh noh kyrteng nuksa, kyrteng Christian. KYR, kar S mut utu saw tylli phi hap ai ha khmat da u capital. Mo, sngap ha paralok. Hadien ba phi la poi ha kane bynta password required kan wan. Te la poi kane bynta phi sa jynjar. Kum shu buh noh uba online ïa kane ka Aadhaar card u dei u Christian kyrteng mo. Christian KYR kar SHIN Christian. Te mut saw tylli u da khmat dak jong u KYR kar SHIN. Te phin hap ai u password da u capital mo. Capital la khmat bad u snem kha, u snem kano la kha ïa kine u bru, shu buh noh la kha ïa utu Christian u snem 996. Ka mut utu snem 996 phi hap ai. Phi kynmaw, ngan ong biang sa shisien, ka dei kane, this document is password protected. Please enter a password, kane ba phi kham jynjar. Te ngam batai bha hangne, kim pyni re. Ka kin ai beit blank, kin ai market beit hangne. Te phin hap ai, shu buh noh kyrteng utu bru ban print ïa phi ka Aadhaar, u dei u, shu buh nuksa kum u Christian. Te uta u Christian ka mut KYR kar SHIN dei Christian. Ka mut dei u phi hap ai da u captcha mut KYR S mut hap ai. Saw tylli nangtu, na u dak u, na u kyrteng jong u, bad saw tylli na u snem kha ha u, ha u snem shu buh la kha u snem 196 ka mut 100, ha u snem 1996 phin hap ai ha u saw. Okay, te peit ngan pynleh mynta, ngan pyni phi nuksa. To peit hangne paralok. Ine i kyrteng, ine i kong, i kyrteng. Lai tylli kyrteng jong ki dak mo. Te nga hap ai ba ka jait ruh namar ba u duna. Kyrteng jong ki Ray ka mut, RAY, Ray. Te ka mut ka jait jong ki iwei ba ha khmat, Lyngdoh, Ray Lyngdoh ka mut utei ba ha khmat, u Ray Lyngdoh mut utei ba ha khmat, u L mo nga hap ai da u capital. Te peit hangne nga pyni ïa phi mynta. Nga la dep ai ïa te, utei u dei u RAYL. Mut u dei capital kitei, RAYL, u dei u capital ïa kitei ki dak mo. Te la kha ïa ki ha u snem 1971. La kha ïa ki ha u snem 1971. Peit mynta nga enter ka la open. Peit to la long. Peit to la long Aadhaar. Te hangne ngan print noh, ngan ai control P. Hadien ai control P ngan jied tang shi page ngi donkam tharai. Te one copy ngan select color. Hadien select color to la long print, to ka la print out. To khublei shibun ki paralok kiba nang ïa mah lem ïa kane ka video channel jong nga. Te nga pyni ïa phi ha kiwei pat ki bynta. Peit mynta ka sngi nga pyni ïa phi kumno ban print ïa kane ka Aadhaar card. Hadien ba kam poi la slem la slem ba. Te nga la print kane ka Aadhaar jong ki briew hangne ka dukan jong nga. Te ka long kaba easy ha, lada phi sngew ka jingeh sa comment bad like bad subscribe ïa ka video channel jong nga. Te khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei video.